Tang ka wei ka chingi la kai badang sa ka Arsenal bat ka Bayern kilalai Henry ki wei pat ki kan hun kidang yakun na ka banta ka chingi la kai ha ka Champions League Khoblei shibun ya phi ki prolog projor ki baju sngotanan panpe yakum kini ki kubor sports ha ka ne ka channel Sngom ba like share và subscribe nang bang niyo min sim shushu ban pen mi kum kini ki kubor sports Tang ka wei ka chingi la kai badang sa hato Mano ha padeng kini ki artili ki team ki ban yo ban ye le kai ha padeng ka Arsenal bat ka Bayern ha ka Champions League knockouts ka league phase jang ka Champions League kala jan kut no tang ka wei ka jing la kai padang sa menta ka Arsenal kala light lupa sha ka round 16 ka Bayern Munich ka dan kam sa tang ka wei ka point ban light menta ka jinga khon ka ba he ka long na ka banta ka top 8 ka ba mud light big sha ka knockout round ka Real Madrid bat ka Liverpool kin light ladakin job ya ka match ka bakhat do ka Tottenham ro ka don lat ba bat ki don kam ka jing job ki ken hun kum ka PSG ka Chelsea ka Manchester City ka Newcastle bat ka Atalanta ki don kam ban job ya ki jing la kai jong ki wat hadin ka taru ki goal difference la ban rai ya ka jing yo banta ka jing ya khon na ka banta ka playoff tang South League ki ken hun ki bala sha pandok lupa jan barok ki wei pat ki dang don lat ban poi sha ka playoff tang lai point ki jinga pher ha padeng bon tili ki ken hun kumta ka match day ka bakhat do kan long ka ba shong shit bat ka jinga khun teng e khoblei shibun